Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Cricket Association kala sedang ya kawat ka banengkong jong ka jing persyang na ka benta banjet ya ka kenhun yelakai under 19 ka jella ka banlek ya shimanda ha ki lempung yelakai ban sa penlongshen da ka BCCI. Hagani ke program kila don hadu live homework kita yelakai cricket kibalawan banca hikai haswa bakin mi na kadong ba banlek sa Bangalore ha ka shitarik unailur menta usnam. Kani kejinglai sa Bangalore kalong hadin ba ka MCA kala dep ya telok bat kawai ka silam ai jinghikai ka badon ha Bangalore ha ka ba kadai ka kanhun kan sha hikai rangkat kitiar kitar ki babiang man penkre ya ke lempung ya lakai jong kani ka ayom. Ya kani ka program la ai jinghikai dau assistant coach Leonard Wankar, Fisio Kasusma Thapa, bat ka trainer dari Shisha Mauro. Ya kani ka kanhun enchimti kum ka coach da ka Priti Mera kaban saya solang bat kani ka kanhun ha Bangalore. Vamos terus, ayo, sabar sikit. Vamos pulang jauh apa dah? Sakit, tim. Baik. Atas ya, attacking and throw.